President Jongka Seng Hill State People's Democratic Party Hspdp Youth Wing uba sandondor renta thiang mentaka janmit Jongka Shitrik unai wing ula penbena ba ula mi naka seng rengkat ki katuk ani ki dikhot na ki sarkel pa pher ki bakentop na Jante Hills na Ribhoi district bat kiwe haka jingi keren bat kilat pathai khobor uba sandondor ula pentep ru baya ka shithi no kam jong u ula pha mentaka sngi hi sha president ke Hspdp uba KP Pangnyang habak persang ban keli ya ka daw jong ka jing no kam jong u na kalyang uba renta thiang ulia thu ba ma u bat kinong bo jong u kila kwa ban let Pynïasnoh no bat ka seng voice of the people party kapadan ya ka sharp jong pra namar uyo i bahkan ni ka parti kapadan kinong rem kabaskem kadan ru ye Nongïalam ki baklan bat babiang ka renyeng renyot banyalam habakali ulia thu bakadaw jong ka jingmi no na ka parti kadai namar kom Nongïalam jong ka youth wing kim yo setia ya kanu kalat banyak keren ya tai bat ban pen klan ya ka parti namar ka jing Tlot Palat Nongïalam ka parti Ke menta nasawan ai ngo yublei ula sha ingi kum ni sa sin pat bangi nyalum banyalang kum ni ban ai ko kubor shapi hagabedi bat ka resignation ko jonga kum u president jongka Hspdp youth wing central body nga pha kani ka shiti in okam ko jonga sha u ba pangyang ulong president jongka Hspdp central body rengkat lembat nga idon ru ki parlok ki belai kit ki belai ba ye ke kam hapo ke parti kum na po Giant Hills nang ta kum na po Ribhoi district bat nang tin po Soyong circle ti kani ka shiti ngap ngan pensngau ya pi kum bakalong to the president general secretary Hspdp central body Boys Road Shillong Meghalaya subject resignation letter. With reference to the subject cited above, I, Sandondor Rentatiang, would like to tender my resignation as the president of the Hspdp Youth Wing Central Body, CEC, and also from the primary membership of the party. Along with me, the following party cadres would follow the same. The kini list, but ki kerteng jong ki nongkit kam jong ke party, ki balai rai lang ban resign lang menta kasngi ka shitrik ubenai naiwing arajar arpulai pakita kilong sequentious pakma vice president jong ka youth wing bolong ru hagaju ko por convener jong ka Giant Hills u helvi store nongri vice president jong ka youth wing central body nangta balumlang nongri vice president jong ka Ribhoi district hagaju ko por general secretary jong ka umsing circle Ngidan ru iba Winston Lingdo Anonglak Vice President na po Umsing Circle. Iba Donbor Marbanyang Organizing Secretary na po Umsing Circle. Shaiban Roy Lapang Office Secretary Umsing Circle. Alexis Shadap President Jongki Samla Jongi nangte na po Umsing Circle. Ribok Harpran Vice President Youth Wing na po Umsing Circle. David Stone Sinkley General Secretary Youth Umsing Circle. Dishon Sun member ng tinapo Umsing Circle. Arbor Lang Serna member ng tinapo Umsing Circle. Matchbon Nongbri member ng tinapo Umsing Circle. Bat kabakam sengotan na ru ngidon your way u Hill State volunteer. Ublong ru u advisor jongi ng tinapo Umsing. Uniru ularay lang banya so o banya menjur lang banya resign lang mentakas ngi. Napo Soyong Magellan Swear advisor jong Soyong Circle. Mr. Jan Borning Maulong, Advisor Soyong Circle. Nangta General Secretary Jongka Soyong Circle, Mr. Riban Shai Kharbuki. Nangta Publicity Secretary Jongka Soyong Circle, Mr. Shaikas Kharbuki. Bat Ukamyo Kharbuki Jongka Soyong Circle ubulong u member hangtay. Dikini gidey kilis jong kinongkit kam ki balaya rai banya resign lang bat nga menta kasngi kashitrik ubenai naiwing arajar arkulai. Te kumpa pitip hi ngiladon la slam ha ka parti Hspdp ka parti ka bala remtam ha ka jella Meghalaya but nim don daw ya ka parti lagi Nongïalam gi jongka ka parti was scam ka nongrim helwi gi ipade
ya kata kajeng ladangi ngidon hagani ke parti kumba kalong mentah hon kanong rim ko babiang ningi i pada ban pen klan ban pen scam ya kani kanong rim da kabangi ngile chopan ba kan tan yangi ti kata kalong hi hagajeng i kajongi kum ka kan hon ni ba ka tan ladangi ngin don haga parti HSPDP Pidan try kijing temu bapin jan asikwe di kata ti ho ai ngiladon nginam la ban len ya kata ngiladon simru ya karai ba pi ka parti HSPDP ka don ya ka nongrim ko scam hangi pet ya ka leadership ka jongka ka kam Tlot sibon te ban sudan tang ha ka nongrim ladangim la ban trei ka sem sitom bat kan syukur datang hang tai bat kumba pi pelakli te ka sinjam ka bangingin jam nang ni syakmat kum ka kenhon hi ngiladap sim ya karai ba ka sinjam ka ta kalong ba ngin let ban Pynïasnoh bet bat ka voice of the people party ni bahang ni ka don ya ka nongrim ko scam kum ka HSPDP hi bat kham karpang ya ka leadership hapo ka parti VPP kalong ka baklan kumba ngi i hakini ki benai hakini ki tayo kaleng ka briu hanyu trep bar ka jelahi bar ko we ki pat ba ki pai sha ka voice of the people party ka sebel pra ka parti pra ka baki ki ong bangiru nginang pen susu da ka bangi ngin let Pynïasnoh ban train na ka benta ban sandar thamai ya ka san potei hakani ka chat ban riu ko jongi bat ha ka jelahi bar ko we lano pemut bapin ya sabot ka VP lano kin pen scam VP Au kata te kan syong ha kajing pen bet lano ngin salet chata hanrei nginambu ri ya kata ngin sapentip ipi kila patai kobor bat syaki pat ba ukin tip ba ngin let syaka parti BPP ha kata rek ngin sapentip kata kumakan osnam try pi long kum presiden ka nadu arhajar khat kendai ngabat ya kakam but nadu usnem arhajar khat sa ngaladan ha parti ha ko por po kajing alam jungi ba ardan bila besayumot but kini ki parlok ki jongi ru ngatrai ki join ha ko por bai ba ardan ilong kum present jong parti HSPDP but nadu ba i imdan syu ni sngo khulung khana tang ba wala kataru ni nang dan kajing kerben bangin nang pan ni ka parti HSPDP Henry ublay kani kalat klenti bangin ya don pat ba ardan bila besayumot hakani ka kenti bagi resign na ka parti handai nak benta kiwe bade ngamtip kila ben ida koi pat ka angel ni bangi bade ni iba kan syam sitom bagi don nak parti ti kani kesinjam ke bangi ni syam ka pa parti menta kasih kita ki mat ki ba pi pisam jing terkam apa ka SPDP inga kumbang kalau ong yepi ni ngim don ban kan tho yano shimat lani ya ka parti ru hari ke sulong ba kata ka jing ka jong ikum ki kon samla bagi don nak parti ke badan ya ka nongrim tang baban express ban klan ya ka parti leng baki ni ki ideologies bat ki nongrim jo ka parti kum balong mentah hakan ni ka present leadership ka etan di kum ta ni sim ni ka senjam bangin haban resign no bat kum ba long mentah leng ba ka ni ka list kan ni ka sakhi ka bangin sim mentah